ko para bangai mentar kesngi u Jisu u kren shapang kaspa jong kana kepertei bad kaspa jong ka hima beneng u Jisu kren shai u ong yang abadapi wad kan show kaspa na kabanta kajing im jong pi hanek kepertei han roi to kan show kaspa na kabanta kajing im jong pi ha kahima ublei ne ha kahima beneng kane kaba u Jisu u ong hanga badapi kane kaba u Jisu u hikai badupani yanga badapi ha kane kesngi nang no ken bad kumno ken ngila ban kan show ya kine kispa kibau Jisu Ukren ya kaspa jong kane ka prathei bad ya kaspa jong kai hima beneng nang no bad kumno ken ngila ban yo yaki klampep ngila ban yo ya kine kispa khamta me kaspa jong kane ka prathei bad kumjur kaspa jong kai hima beneng ngila ban yo ngila ban kamai na kane ka prathei ha ka jing im ka jungi ka bamanta ladang ipej ladang ipusan kaspa jong kane ka prathei ru ha kane ka jing im ka bangi im ka bamanta ngila ban yo bar kumjuro na ka banta kaspa jong ka hima beneng ngila ban kamai ngila ban yo ha kane ka prathei kat bang reng im ya kane ka jing im ka jungi ka bamanta hanrei ngi haban kali ken yelade hato manga mapi ngi kamai ya kata kaspa jong kane ka prathei ka bamanta ne ngi kamai ya kata kaspa jong ka hima beneng hoj beratli kilong ke badan kam ha ka jung em ka junga ka jung pi ngi ngim ong ba kaspa ka hajar ka pisa ka tengka jong kane ka prathei ka penjot ya ka jung em ka jung pi hanrei ka danut ka junga ka jung pi kata ka jing IT ka jungi ya kaspa ka pau ka long ka badan kam lada manga nga syate mrau ha kaspa jong kane ka prathei klempep ka penduno ya ka jing ij junga ya kaspa jong ka hima beneng den mata kadau ka jing mur ka jing perkhat ka jing ij ka jing IT ka jungi ya kaspa kalong ka badan kam habang ipe ya ka jing im jungi ki breu menta ha kana ka prathei ngi kwa ban yo ki tiar ki ba ki wei ki mla ban yo ngi kwa ban yo ya kitiar kiba remdor ngi kwa ban yo hakti jungi ngi kwa ban don rengkat ban ngi ya kita kitiar kiba rem ya kita kitiar kiba ngayolese ngamla ban yo ha ke jing em ngi kwa ban yo ya kita kitiar kiba dang mi thamai kiba kiwe kimpat yo akti jungi ngatang siyo i ngatang siyo sngew ngakwa ban yo ya kita kitiar ngam nang ban pendon kami ki ngam la ban pendon kami ki hanrei ngadon kata ka jingkwa ka jingtrang ka jing angnot ban don yakine kitiar hakti ki jonga balengi kwa balengi trang balengi angnot balengi khwan bandon kine kitiar ha ka jing em ka junga ka jung pi ngi kwa ban don ngi kwa ban yo yakine kitiar ban penhon ya ka jingkwan ka junga ban penhon ya kata ka jingkwa ka jingkwan jong ki khmat om dei ki jing don kam jong kamet ban penhon ya ki khmat ki jungi den matak daw ngi kwa ban don ki ne ki tiar ki banga ngam la ban yo ki tiar ki banga ngam don kam ki tiar ki banga ngam nang ban pedon kam bat ki banga ngam don kam dalade ngi kwa ban yo ya kine kitiar ki batmai kitiar ki baram kitiar ki bangam la ngam don kam ha ke jing em ke junga ki bangam la ban penon kam ha ke jing em ke junga namar bang kwa ban pen i ki wei ba ngalong ubarus pa ngakwa ban pen i ya ke perthei ba ngalong ubri ubadap ubabiang na dong sedong kine ki wei kine ki atli ki daw yo le se ki ba penlong yang abade pi ko han men ko para banlong kita ki bru ki bakwan lanot ngide ban kan mau ban ngide ban tip shai ka jing kwan la not ka junga ka jung pi
ka buri no ya kata ka jinglong babha jongi ka jingkhwan la not ka junga ka jungpi ka pendu no ya kata ka jinglong hok ka jinglong basida ka junga ka jungpi ka jingkhwan la not ka junga ka jungpi ka penman mala yang abade pi ya kalenti ka jong oblai ka penman la yang ayepi bangim la ban yo isu ya kata ka jing kenseu ya ka spa jong ka hima beneng ko han men ko para ngi de ban kan mau ha ka jung em ka junga ka jung pi ngi wan leng khoj naw blai ngi wan leng khoj na ka hima beneng bat ngi haban le leng khoj ngi haban I ya ki jing don ki jung em ka junga ka jung pi ngi haban I ya ka spa ka phau ka junga ka jung pi ngi haban I ya ka na ka jing khwan ka junga ka jung pi ban le phai shau blai ban le ai ya ka bainong ka bamanga ngalakan show ha ka na ka prathai hakata khlimat hakata kasngi ka ba phindan rang hakmat oblei hakasngi jong ka jing bishar oblei nyeu ya ka spa ka phau ka ba phidan nyeu ya kita kitiar ki ba phidan hanrei nyeu ya ka spa jong ka jing shisha ka ba mapi ka ba manga ngi la kan show ha ka na ka prathai dein mata ka daw ha ka na ka sngiu jisu pen kan mau uang yang abade pi kan mau lada pi kan show ya ka spa jong ka na ka prathai kumbau jisu ang ha ka gospel lightly ki pendu no ya ka to ka spa ka ba phidan ha ka na ka prathai kata ka dei ki khnyang kin sabam no ya ka spa ka pho ka hajar ka jungpi ka jingkhwan la not ka junga ka jungpi ko hanmen ko para ka pendu no ya nga badipi ban yo ya ka ta ka bainong jong ka hima beneng kumbangi la tip kumbangi la yo jing hikai baleng ba ka baptisma ngi la yo lopa ya kata ka bainong jong ka hima beneng hanrei kine ki khnyang jong ka na ka prathai ka spa ka pho ka hajar ka jingkhwan ka junga ka jungpi ka bamno ya kata ka bainong ka bamangi ngi la yo kata ka spa ka pho ka jingkhwan la not ka junga ka jungpi ka jingkwa raha junga ka jungpi ka penduno yang abadipi ka khangno ya kalenti beneng ka bamanga mapi ngi de bandrong ka bar ka bau jisu ong ka jing sarang ka penduno yang abadipi bandrong ha ka hima beneng habang idon ya ka spa ka pho kuma menengi ngim yo isu ya ka jing shisha ha ka jing em ngim yo isu ya ka jing bha ha ka jing em ngim yo isu ya ka jing ich ngim yo isu ya ka jing isnei ha ka jing em habang im don shu kana ka jing ich habang im don shu kana ka jing tibro habang im don shu kana ka jing tiblei lane ka jing bha ha ka jing em ka junga ka jing pi kana ka jing sarang ka penduno ya ngapa de pi bandrung ha ka hima beneng bat ka balai ka bo jisu ong kinong tu kiwan bantu no ya kini baro kana ka spa ka pheu ka bangadan bat pi ko hanmen ko para ha ka we ka sngi ni haban I no iki ban le thli ha ka hima blai ho yo le se kana ka spa ka pheu ka ba pi don ha ka jing im kine ki jing don ki jing em ki jungi ha kana ka jing em yo le se ki ne hanrei kan mau bamanga ban mapi ngim ne ha kana ka prathai kito kitiar ki bapidan kato ka spa ka hajar ka tengka ka bapidan kine ha kana ka prathai ki we ki sapadan kami ki hanrei pi ban manga ngimla ban ra ki haba ngi khlatno ne ngi kudno kana ka jing em ha kana ka prathai dein mata ka dau jisu uhikai wat badu ong sha yang abadipi kan show ya ka jing ich yo blai kan show ya kata ka spa jong ka jing ich ya ki hanmen ki para kan show ya ka spa jong ka jing isnei ka bala ban krishan ye pi ban rung ha ka hima beneng kan show ya ka jing ngej ya ka jing shania ka jong pi how blai namar ka jing ngej ka jing shania ka jong pi how blai ka panlong ye pi ban kiu ha kata ka kerdan jong kahima beneng den mata kadau ko hanmen ko para ha kan kesngi ni haban keli ban puson yala de marwe ngakan show ya kaspa jong kan ke prathai ne ngakan show ya kaspa
kabaya rap yang ban kiu hak kata kekerdan jingkut jing soti ban kiu hak kekerdan jinglong kut ka jinglong blay kabala ban ra yang kabala ban kentiu yang ban poi ha kahima beneng kohan men ko para to ken hagane kesngi ngin kerpat ngin pan ka bor na blay ba mangi iwei pa iwei ngin la ban kan show ya kaspa ka ba kentiu yangi sha kahima beneng om dei kaspa ka ba pan rem yangi ban yo ya kata ka ding bom jelep IT yala dei hau jisu ha kane kelmat ai bo jisu ubahi ka yangi ban kamai ya kaspa jong kahima beneng un Kristyan yangi un Arab yangi un ai bor yangi un pansha yangi bangila susu ban IT yala dei hakamon ka junggu bangila susu ban panskem ya kata ka jing it ka jungi yu ya kata ka jinget ka jungi yu ya kata ka jing sakri ka jungi yu nama tang ka jinget tang ka jing it tang ka jungi snai ka jing sakri ka jungi yu ke ba penlong yangi ban kenjo sha ka hima beneng en yoro yau Jesus Christ